ban wan sawdong jong me, ban ïaroh ïa me, ban ainguh ïa me, ban sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit, ka jingbha, ka jingsbun, ka jingmap jong me na ka bynta jong ngi. Jisu ba ïeit, khublei shibun na ka bynta ka jingïeit shibun jong me. Khublei shibun kumta ba me la ai ïa ngi ïa ka sngi kaba itynnad, ka sngi kaba phyrnai, ka sngi kaba pyngngad, ha kaba ngi ïoh ban wan ban ïaroh ïa me, ban pyndonkam ïa me, ban ainguh ïa me ryngkat bad kane kaba lang shnong, kaba lang sohbar, ha kaba ki la ïoh ïa kane ka jingkhuid jingkyntang, ïa kane ka jingïasah jingsynod ba la ai nam ha u Francis of Assisi bakhuid. Hynrei ka Salm ka ong, to kyrkhu ïa U Trai ko mynsiem jong nga. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai. Wat klet ïa ki jingbha ka jong u. Mano ba lah ban ñiew ïa ki jingbha ka jong U Blei? Bad bun sien hapdeng jong ngi ngi thrang ïa ki kam phylla ka jong U Blei. Ngi im kum ki jingphohsniew. Kumno ka kam phylla jong U Blei kam ju jia ha nga? Hynrei bun sien ngi ju poi pyrkhat, poi kynmaw ba ka kam phylla ka jong U Blei ka jia man la ka por ka jingim ka jong ngi. Tang shu peit ki khmat ka jong ngi mynstep, ki kam phylla hangtai ki jia. Ki kam phylla ka jong U Blei, U Blei jong ngi. Wat mynsiem, nga khot ïa me. Nga khot ïa me. Wat mynsiem, wat mynta. Wat mynsiem, wat mynta. Katba ki dang ïa bam, U Jisu u la shim ïa u kpu, u la ainguh, u la kdiah, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. U la shim sa ïa ka khuri, u la ainguh ïa U Blei, u la ai ha ki, u ong: To dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka snam jong nga, ka snam jong ka jutang, ïa kaba yn pynphlei na ka bynta kiba bun ban dup map. Ktien jong U Blei ka ong, ka long kaba bha ban ainguh ïa U Trai. U nongthoh Salm u kwah ban pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi khraw jong kane ka Balang Shnong, ba ka long kaba bha ban ainguh ïa u na ka bynta ka jingbha, ka jingsbun, ka jingïeit bad ka jingisynei kaba u ïatheh halor jong ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ki paid jong U Blei jong kane ka Balang Shnong, khamtam ha kane ka sngi khraw ba ngi ïoh ban kyrkhu ïa ka ïingmane kaba thymmai hapoh ka jingïada jong u Francis Assisi bakhuid. Te na ka bynta kane ngi ong lang: Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Na ka jingpule ba ngi ïohsngew mynta na ka Gospel katkum u Mathaios, kaba kren shaphang ka jingkhawai U Trai. Ka ktien jong U Blei ka ong: Katba ki dang ïa bam, U Jisu u la shim ïa u kpu, u la ainguh, u la kdiah bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. U la shim sa ïa ka khuri, u la ainguh ïa U Blei, u la ai ïa ki, u ong: To dih na kane ma phi baroh, namar kane ka long ka snam jong nga, ka snam jong ka jutang, ïa kaba yn pynphlei na ka bynta kiba bun ban dup map ïa ki pop. Ka ktien jong U Blei la thoh ha kata ka jingkhawai ba khadduh, kaba U Jisu u la tip ba ka por ka ïa jong u ka la poi, ha kaba u hap ban shah shitom, ban ïap halor ka diengphna na ka bynta ki pop jong nga bad jong phi. Ym tang ki pop jong nga bad jong phi, hynrei ki pop jong u paidbhur jong kane ka pyrthei salonsar hi baroh kawei. Lai snem kynthih u Jisu u la don bad la ka jong ki synran. Lai snem kynthih u la hikai ïa ki bun kiei kiei shaphang ka hima ka jong U Blei. Lai snem ha khmat jong ki u la leh bun ki kam phylla. U la pynpeit ïa ki bamatla, u la pynïohsngew ïa ki bakyllut, u la pynim biang ïa ki briew kiba la khlad noh. U Jisu u la ïeit ïa kine ki 12 ngut ki apostol la kum ki jong. U la ïeit thep mynsiem ïa u Petrus, u la ïeit thep mynsiem ïa u Ïoannis bad baroh ki apostol. Hynrei u la tip pat ba un ym lah ban don ryngkat bad ki junom. U la tip ba la dei ka por ïa u mynta ban ïehnoh ïa ki, ban pyndep ïa ka saiñdur jong U Blei, jong U Kpa jong u, ban shah shitom bad ban ïap na ka bynta jong ngi. Hynrei namar ba u la ïeit palat, namar u la ïeit palat, u kwah kein ban don ryngkat bad ki haduh ban da wai noh ka pyrthei. Ta ka daw ha ka sngi jingkhawai kaba khadduh, u la lum lang ïa baroh ki apostol ba ïeit jong u. U la kdiah ïa la ka jong ka met, u la ai la ka jong ka snam ba long ka jingbam jingdih mynsiem jong ki apostol bad jong nga jong phi haduh kine ki por kiba mynta. Hynrei kaei kaba sngewsih pat ha ka juk jong ngi kaba mynta ka long ba bun na pdeng jong ngi ngim sngewthuh ïa kane ka jingbam mynsiem kaba U Jisu u ai ïa nga bad ïa phi. Hynrei ka ktien jong U Blei, da ngi pule na baroh ki saw tylli ki gospel, ki pynskhem ba U Jisu u don shisha ha ka Eukharist bakhuid. Uta U Jisu ba 2000 snem ba la ïaid ha kane ka sla pyrthei, u don ruh mynta ka sngi ha khmat jong nga bad jong phi, halor kane ka duwan kaba khuid bad kaba itynnad, halor kane ka duwan ha ka dur jong u kpu. Te kum kita ki briew kiba ïeit ïa U Blei, kum kita ki briew kiba ïeit ïa U Jisu, ngin ong lang, ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Lada ngi phai na gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 24, kaba kren shaphang ka jingleit sha Emmaus. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ha kata ka sngi, ar ngut ki synran ki la leit sha kawei ka nongrit kaba kyrteng Emmaus, kumba 7 mer na Jerusalem. Ki shaphang kiei kiei kiba la jia. Katba ki dang ïakren bad ïapynïaid, U Jisu u la wan hajan bad u la ïaid lang bad ki. Hynrei kumno re kumno kim shym ithuh ïa u. U Jisu u la ong ha ki, aïu phi ïakren ïa ïa? Ki la sangeh da ka mat sngewsih. Uwei na ki uba kyrteng u Kleopas u la kylli ïa u, tang phi marwei mo ha Jerusalem u bym tip ïa kaba la jia ha kine ki sngi? Kaei sha? U la kylli. Ki la ong, ïa kaba la jia ha U Jisu Nasareth. U la long u nongïathuhlypa uba don bor ha ki ktien bad ki kam ha khmat U Blei bad ki briew. Ki rangbah lyngdoh bad ki nongsynshar jong ngi ki la aiti ban rai pynïap ïa u bad ki la sahnarphna ïa u. Ngi, ngi la kyrmen ba un dei ma u uban siewspah ïa ki Israel. Nalor kine baroh, mynta ka sngi ba lai naduh ba kata ka la jia, katto katne ngut ki kynthei kiba na kynhun jong ngi ki la pynlyngngoh ïa ngi. Ki la leit sha ka jingtep tang shu kynjat shai, hynrei kim lap shuh ïa ka met jong u. Ki la wan phai, ki la ïathuh ba ki la ïohi ïa ki angel kiba ong ba u dang im. Don ki briew jong ngi kiba la leit sha jingtep, ki la shem thik kumba la ïathuh kita ki kynthei, hynrei ïa u pat im shym ïohi satia. Katno phi bieit, U Jisu u la ong ha ki. Katno phi suki ban ngeit ïa kaba ki nongïathuhlypa ki la kren. Hato ym shym dei ba u Messaïah un shah ïa kine kiei kiei bad kumta un rung ha la ka burom? Te da kaba sdang na u Moses bad baroh ki nongïathuhlypa, U Jisu u la batai ïa ki ïa ki jingthoh baroh kiba dei shaphang jong u. Ki la poi hajan ka shnong kaba ki mut ban leit, bad U Jisu u la leh kum ban leit kham shakhmat. Hynrei ki la pynbor ïa u, ki ong, to sah bad ngi, namar ka la kem ïongreng, bad ka sngi ka la noh. Kumta u la leit rung ryngkat bad ki. Katba u dang shong bam bad ki, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu, u la kñia, bad u la ai ïa ki. Kumta la pynpeit ïa ki khmat jong ki bad ki la ithuh. Kaba nga la khlei kan ym wan phai tylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga la thmu bad kan leh ïa kata kaba la mang ïa ka ban leh. Te ngi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ki mat puson na ka ktien ka jong U Blei ba la ai ïa ngi da i Babu Valerian Lynrah, bad ngi ngeit skhem ba ka ktien jong U Blei hi kan sa treikam ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh kum ka jingpynpyrkhat na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba la don ha kane ka kur Blei, ka niam Khristan Katholik, ka jingshim bynta jong ngi ha ka Mass Bakhuid. Ai ba ka jingwan jong ngi mynta ka sngi kan long shisha kaba ai jingmyntoi ïa ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi, haba ngin sa leit phai sha ïing bad haba ngi ïoh lad ban leit ha ka Mass Bakhuid. Baroh kaei kaei kaba i Babu Valerian i la ai kita ki jinghikai lyngba ka ktien jong U Blei, kan nang ïarap ïa ngi ba ngin shim bynta bha ha ka Mass Bakhuid ha ka rukom kaba kham kyrpang. Ngi pan na U Blei ïa ka jingduwai, ïa ka jingkyrpad ban kyntu ïa ngi ki, ngi kwah ïa rangbah balang, no? Ryngkat bad kine ki riew rangbah baroh.